ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Ka Kenhun Special Cell jong ki pulet ka East Khasi Hills kila yo kem Ngut ki Nongtuh bait la kem yaki ha ka pordang step na 101 area Upper Shillong. Kini ki Nongtuh bait ki basha kem ki day ki belatip kerteng kum u timos warba u babar maublay bat u senrap lang makri baro Ngut ki day na jirang Riboy district. Ki pulet kila yo kurup kawi ka olto kaba ki pendon kam ban yat swat hakeleng kanong ba Shillong ban yo tu bait. Na kini ki pulit kila yo ya ka bait KTM ka balasya tu menhenen kasi namalki. Hadian ke jing yo kem yakini ki pulit kila yo kem sa arngut ki weipat ki bajuyarap ban Pyndie sa Bangladesh ki bait ba ki yo tu. Ki arngut ki bayarap Pyndie sa Bangladesh ki day ki belatip kerteng kum u me aibor kharija u solap shela bat u bakordor rapmai u bana ka jatap shela. Kidai kisnar Nongtuh bait ki bashar kheba bat kila don kti ha ki babun ki kam tu bait na Shillong mentah kidang don ha ka jingtoket ki pulet.